kum shi bynta jong ka jingleh kmen Christmas jong u snem 2025, na ka liang ka South West Khasi Hills District Youth Congress Committee, ha ryngkat ka District Youth Congress Committee, hynnin ka 22 tarik u Nohprah 2025, ki la leit ban noh synñiang da ki marbam hapoh ka Rehabilitation and Counselling Centre, Sohkhlam, South West Khasi Hills District. Kiba la ïadon ha kane ka sngi bad kiba la ïa ai jingkren ki long naduh u Bah Kynpham V Kharlyngdoh, uba dei u President ka District Congress Committee, u Bah Ïeng Skhem Syiemlieh, President jong ka South West Khasi Hills District Youth Congress Committee, u Bah Stepping Stone Syiemlieh, Secretary jong ka Life Care Foundation, ka Kong Victorialness Syiemlieh, President Mahila Congress Committee, lem bad kiwei de. Sah kumba shong, wan sah ïing basar ne wan sah homestay, wan sah hotel, tang ka dei ka jaka kaban lah ban saiñdur thymmai ïa ka jingim jong phi nangne shakhmat. Ngeit ba ka jingthmu ka jingwan ka jong phi ha kane ka jaka, ban wan sah ha kane ka jaka kam dei da ka jingpynbor jong no jong no, hynrei ka dei da ka jingthrang ka jong phi, namar ban im ka jingim kaba thymmai, ka jingim kaba lah ban pynsngewbha ïa ki lok ki jor, ïa ki phareng pharsem bad khamtam eh ïa uta uba la thaw ïa ngi. Te khatduh eh na ka liang jong ka District Youth Congress Committee ngi pynpaw ka jingai khublei na ka bynta jong phi ki nongpynïaid, kyrpang eh ki nongpynïaid jong kane ka center, bad kumjuh ruh na ka bynta jong phi ki nongshah sumar ha kane ka center. Ngi ngeit ba kane ka center kan nang lah ban nang ai ka jingshakri kaba kham bha na ka por sha ka por. Bad ngi ngeit ba na ka bynta jong phi ki samla, ki paralok kiba sah ha kane ka center, ngeit da ka jingdon ka jong phi hapoh jong kane ka center nangne shakhmat, phin long kiwei na kita ki nongrah jingshai ïa kane ka dong ka thaiñ, ïa ka area ka jong ngi ha ki por bad ki sngi ki ban wan baroh. Te ngin nang, na ka liang ka jong ngi ka organization jong ngi, hooid, ngi tip ba phi wan ha kane ka sngi kaba mynta namar ba phi ïohi hangne ba kum ka center ka jong ngi, phin da peit hangne phi i kumba kane ka la, phi la leh ha kata ka rukom kaba dei ban leh, hynrei kane kam dei na ka bynta kaba ngi leh, hynrei ka don sa kawei pat ka branch jong kane ka organization ka jong ngi kaba la pynbit pynbiang ïa kane. Hynrei ka Life Care Foundation pat ngi shu ïatreilang bad ka Hope of Life kaba pynbiang ïa kane. Te hooid ngi ïohi hangne phi wanrah ïa kine ki jingai sngewbha na ka bynta ka organization ka jong ngi hangne, na bynta ki clients ki jong ngi kiba don hangne. Te nga ngeit ba kan long ka jingkyrkhu ïa kaba phi la ïoh ïa kaban noh synñiang na ka bynta jong ngi. Te kum ban shu highlight ïa ka Life Care Foundation, namar ngi tip ngi la sdang ïa ka naduh u snem 2009. Te ngi la sdang ïa ka counselling center hangtai ha Dorsang. Te hadien ba ngi la ïaid ïa katu ka counselling center, ngi ïohi ïa kane ka jingdonkam ba ngin don ïa ka rehab. Te ngi la ïa pyrshang da i bor i barit na ka organization ka jong ngi, hynrei ngi sngewthuh ba ka long kaba eh, kaba khia bha ka kam. Te hadien pat ynda ngi la ïoh ban ïakynduh ïa kane ka Hope of Life, ngi sa ïoh ïa kane ka jaka hangne. Te nangta ngi la don kata ka jingïatreilang bad haduh mynta phi i ba ka long kumne, dei da ka jingïatreilang bad ka Hope of Life. Te ngi la ïoh ïa kaban sdang ïa kane ka rehab ka jong ngi hangne tang kane u bnai May. Kaba ngi ïoh ïa kaban sdang ïa ka. Te kine baroh ki dei ki jingkyrkhu ki jong U Blei, u ïalam na phi ïa organization ki jong ngi. Bad ha kane ka por ka mynta nga sngew ban paw ïa ka jingsngewnguh ïa ki clients ki jong ngi ruh kiba don hangne. American Medical Association ka la pynbna ba ka addiction ka dei ka jingpang. Naduh ka snem 1956, nangta ha ka snem 1987 la kynthup lang ïa kiwei pat ki jingdih. Nyngkong eh ka long ka ki shim ïa ka kum ka, ïa ka alcoholism lane ka jingdih kiad, no? Ba ka dei ka jingpang. Hynrei hadien ka snem 1987 pat de la kynthup lang ïa kiwei pat ki sorkar. Kaba nga ong hangne ka jingpang, kaba nga mut ban ong ma nga hangne ba ym dei ba ngin shu shaniah tylli ba kata ka dei ka jingpang. Ka dei ka jingpang. Ba kane ka long kaba kumba ngi thaw hi. Dei ba ngin shaniah lane ba ngin ong ba kata ka dei jingpang. Lane ngin rieh tngen, ngan ong ba ngin rieh tngen ba ka dei ka jingpang. Hynrei ka jingbuh ïa kita ki jait ha ka rehab ka long ban ïaleh ïa ka ban pynwan pat, no, na kata ka jingmlien sha ka jingmlien kaba bha pat. Hooid, kane ka jingpang ka dei ka jingpang kaba ym lah shisha ïa ka ban pynkoit. Ym lah ban pynkoit ïa kane ka jingpang. Hynrei ka jingsumar ka donkam. Bad shisien ngi la ïoh kane ka jingpang, ka jingsumar ka long beit lynter, ngi hap buh. Wat lada la koit ruh, dei, wat lada la koit ruh, ka dang wan biang hadien ka jingpang. Te na kata ka daw, wat lada ngi la ïoh ïa ka jingkoit na ka jingsumar hangne ha ka rehab center, ka mut ngi donkam pat ïa ka ban nang ïai bud dien, pat nang ïai wan, donkam ïa counseling. Ngi don hangne ki counselor, ki ban ai ïa ka jingïasyllok. Ngi don ruh ki doktor ki ban peit na ka bynta ka jingpang jong ka met. Mynta, shuwa ba ka poi jong ka aïu ka sngi Christmas, ka 25 tarik, ngi wan hangne na ka bynta ha kajuh ka por ba ngin wan rakhe Christmas bad phi. Bad ha kajuh ka por ngi wan ban na ka bynta ban ïadon bynta ryngkat bad phi hapoh lyngba jong ka party Congress, bad phi ki paralok, ki para samla kiba don hangne hapoh rehab. Bad khamtam eh ruh kumjuh ruh ryngkat bad kane ka center ngi don ïa ka jingthmu bad kumjuh ruh na ka bynta ngi don ïa ka thong na ka bynta ban ïa ïeng ryngkat ryngkat bad phi. Kam pher ngi don ngi ïeng ha kano kano ka bynta, hynrei ngin ïa ai kti markylliang, ngin ïa ai mynsiem markylliang. Kata ka dei ka jingthmu jong ka party Congress. Ngi wan hangne ruh, ngi don hangne ha khmat kum ka dak na ka bynta ba ngin ïa ai na ka bynta jong phi. Kine tang ki dak kiba khyndiat eh ba ngin wan ban don bynta bad phi. Hynrei ki don ka mynsiem ka jong ngi, ngi don na ka bynta ka jong phi. Kumjuh ruh na ka bynta ïa ka center, bad kumjuh ruh na ka bynta ïa phi ki para samla. Ki don ha kane ka jaka u nongpeit counselor Bah Rikin, ba dei u paralok jong nga naduh ka por mynshuwa, ngi ïaleh skul lang, ngi la kham senior, hynrei lyngba ngi kynmaw tu ka por. Te ngi shait ïaleh football barabor hapoh skul, te nga kynmaw ïa i ba dei uwei u khlur na ka bynta, khamtam eh na ka bynta u nuksa na ka bynta ïa phi iwei pa iwei hapoh kane ka dong ka thaiñ. Kumba kren i president jong ka Mahila, bad kumjuh ruh kumba kren i nongpynïaid ïa kane ka jingïalang, haba ngi don ka mon, ngi don ka lad. Ki bun ki jingeh kiba ngi ïakynduh, hynrei kita ki jingeh kim dei kiba kin khanglad ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi don bun ki jingeh, hynrei kim dei ban khanglad na ka bynta jong ngi. Ngi don kiei kiei, lada ngi ïoh, lada kita ki jingeh ki don ha ngi, ngi don ki jingkhang ban mih. Lada kim don ki jingkhang, ki jingkhang ïit ruh ki don. Lada kim don ki jingkhang ïit, ngi don ki skylight. Ba ngin hap mih ïa kita. Bad kata ka dei ka jingïakhun ka jong ngi kum ha ka jingim ka jong ngi. Phi don hangne na ka bynta ban sumar ïa lade, ki bun ki jingpang, ngi don la ka jong ka jong ka jingpang, phi don la ka jong ka jingpang. Hynrei kita ki jingpang kim dei ba ngin shu ong ba ngin shu kut ha kita ki jingpang, ngin shu ïap kita. Hynrei ngi dei ban ïaleh kumba long ka nuksa ka jong phi. Mynta namar ba phi don ka jingïaleh, phi don hangne. Te na kata ka daw nga ai khublei ïa phi, ba ngi i ba phi don shisha ïa ka thong na ka bynta ïa ka lawei ka jong phi, ïa ka lawei jong phi la jong la jong. Phi don ka lawei na ka bynta ka ïing ka sem, phi don ka lawei na ka bynta ka imlang sahlang, phi don ka lawei na ka bynta ka jaitbynriew. Phi dei ban pyni ïa ka nuksa. Na ka bynta ïa ka center, nga tharai ka center shuwa ban sdang ïa kane ka center kam dei kaba suk. Ki bun ki jingeh, ki jingïakynduh na ka liang ka center. Hynrei ngi ai khublei ïa phi ka center. Phi ïohi, phi pyni ka nuksa na ka bynta ki riew rangbah jong ngi. Phi pyni ïa ka nuksa na ka bynta ka imlang sahlang ka jong ngi. Phi pyni ïa ka nuksa na ka bynta ki shnong ki thaw bad kumta ter ter.